Haga jingle kai perlok hapreng ka Indonesia, Persia eka Argentina. Bat ka deiru ka jingle kai ka baningkong hapreng gine ki ar teligiri. Henry haga ni ka jingle kai urang ele kai bakensa jung ka Argentina u Lionel Messi u klem ele kai. Aba pai shika ni ka jingle kai ka Argentina ka layo bat penki ijar ningkong haga minit ka balai pepra lengba u Lendro u baile kai na ka Juventus. Bat ka deiru ka gol ka ba itanat bha ka ba layo ban chep. Adu bakut ke kela step ke Argentina kala tam dai weilanon. Haga kela min ke Argentina kala yo yang bentep ye ke gol ka ba ar kata haga minit ka ba San Peusan lengba u Romero. Ubade defenders jong ka Tottenham. Badai bagi ki ar gol ke Argentina kalala pelim ya ke Indonesia da ar ladon. Bad gane gane ke jing job ke bespeu ke jongka lagi speu teli ke jingle kai.